khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U General Secretary ka HSPDP, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, haba kren bad ki lad pathai khubor halor ka amendment ïa ka 12 AB, u la ong ba kane ka mat ka dei kaba donkam bha. Hynrei ïa mynta ka sorkar ka dang pynleit jingmut halor ka them metor bad ka khappud. Hynrei na ka liang jong ki kum ka party, kin dang ïai bteng ban pynkynmaw ïa ka sorkar ban pynurlong ïa kane ka mat jingdawa jong ki. Kiba long important. Te ban shim all at a time ka kam long kaba suk ïa ka sorkar. Hooid, ha ka jingkren hi baroh ki sngewdei bha ban don ka amendment ïa ka 12 AB. Ym don uwei ruh u leader uba don da kawei pat ka jingïohi. Kat ïa kaba ngi ïoh ba kren ki sngewdei bha ba ka donkam palat ban don ka amendment ïa ka 12 AB. Te hynrei namar ba ki dang wan kine ki jingïakhun phi i, ka don ka jingkren ïa ka them motor, ka don ka jingkren ïa u pud u sam. Bad kiwei kiwei ki kam kiba long important te ka sorkar sa ban pynleit jingmut ban pyrkhat khia tang ïa kano. Ha ine i por iba lai snem shiteng. Ngin dang ïakren se lada la kham lah ban solve ïa kine kiwei kiwei. Lada ngin da lah ban solve ïa ka them motor, lada ngin da lah ban solve ïa u pud u sam. Te lehse next kan dei katai kaba ngin pyrshang ban ïai pynkynmaw. Na ka liang jong ngi ngin ïai pynkynmaw ïa ka sorkar ban ïakren khia ïa kane ka amendment ïa ka Sixth Schedule. Ka jingthoh hooid ngi la ai, te hynrei ngin ïai pynkynmaw da kaba ïakren. Te ngi la ïakren ruh la bun sien hi kaba ngi ïakren, te ngin ïai pyrshang ban ïai pynkynmaw. Ka dei ka ongoing effort ïa kaba ngi la sdang hi naduh mynshuwa. Naduh mynshuwa ka jingmih jong ka kyrteng UDP ruh nga tharai ka dei ka soh jong kata ka jingpyrshang ban pynïatylli ïa ki seng riewlum ha kane ka ri jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi. Ha kaba ki longshuwa jong ngi ki la sdang. Te na ka liang jong ngi ruh naduh ka por jong i Doctor Don Paroi ngi la ïakren shi ïakren ïa kane, ngi la da shim khia haduh katta katta. Bad ka jingmih jong ka RDA ka dei kata hi ka jingpyrkhat ba kumno ban pynkhlaiñ ïa ka jingsynshar jong ki seng riewlum ha ka state ka jong ngi. Ïa kiba bun ki ïohi ba ka complete unification kan dei ka result kaba bha tam kaban wanrah ïa ka jingkhlaiñ kaba khlaiñ tam. Te hynrei ki don ruh kiba sngewthuh ban ong ba ka alliance ha kaba ngi ïa don kata ruh ka la biang ban pynkhlaiñ. Te kane ka dang dei ka por kaba ngin dang ïa debate, dang ïa kren. Te lei tang kata kawei kaba ngi don kajuh ka jingpyrkhat ka long ba ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka politik lyngba ki regional parties. Bad i khmih lynti ba lada kata la ka long ha kano kano ka model ïa kaba ngin sa ïa thier ngin sa ïa tai. Kiba bun ngi don kata kajuh ka rukom pyrkhat ba ngi kwah ban ïohi ba ngin lah ban kham pynkhlaiñ ïa ki regional parties ïa ka bad se ka pynlait lynti tang kata hi ha kaba na ka liang jong ki seng riewlum kin ïoh ban ïalam ïa ka sorkar lada ngi don kata ka jingwanrah ïa ka jinglah ban ïatrei lang. Na ka liang jong ngi naduh ki por kiba la leit noh, naduh ki por kiba mynshuwa mo. Kane ka exercise ban wanrah ïa ka jingïatylli, ka jingïajan, ka jingïasngewthuh jingmut. Mo ka dang ïai bteng hi. Bad dei na kane ka daw ba ngi don kane ka RDA ruh mynta. Dang dei kata ka process of unification mo, kata ka exercise kaba ngi na ka por sha ka por mo ngi ïa pyrshang hi. Te haduh mynta ka nang ïai bteng, ba ngin nang ïai bteng hi na ngi sha ka nang. Bad ka jingïadon lang jong ngi mynta mo ka RDA kane ka by election ruh. Kane ka kdew shai ba ka don kata ka jingïajan, ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïatylli, ka jingïatylli.